Keben konge ngai ngu yu bleu trai nu bu nong thau ya ke bau lala ban ri ban semar nga bangan he bangan san ban yo jingko jingkie ke bahaman lagi klip mat ti perlu bi Joshua ba pin sayu sngo yu sumbo perkat ba khanjat ti kidon ki briu le se ki ban ong ba kin ben kin kho yang lane kin kren bat kumne kumtai bat kidon hiru ki bom pej hiru bat ki bom sngap hiru nama ba ngelong ubriu bom pule puthi ngelong ubriu bashu tri chukta bashu rap shuriang tin re ngadon ni ka sembo perkhat kum u rangba briu lane kum samla ba ki kita ki sembo perkhat banga kwa ban sam sapi bat ya ka bangan share sapi ki paj ba leng ba kan ka social media leng ba dai i mobile phone ting kerpan e pi baro ki paj ba te persang ban pej persang ban sngap le se kan yo jingmatoy ya baro lang ka bri u hanyo trap hanyo skum ti tomenta ngina sngap ya kan kentin ka ba ngapen kan mau kalong ka ba khendiat na ka por ya ka ba ngaju sngo bat ngaju ihru ngalap hi dala jong ki kmat bat ngara perkat bang puson sapang kari berkejat benru kasi baro kowe ke bang ngalap na kapor ke ba ngiem ngimat bat lese ban ong omdei tang kita ki kasi lese ki bobon balang boro ubriu basyong hakan ka sla jong ra berthei di ngamna thu tang yeno yeno rei ke ba khamtam kalong ba kabang ban kia bat kabang sngu ban perkhat ban puson na kapor sa kapor ling ba kijingya inti junga posibun ngalap ngasem kini kijingim lingkar jong kari bat kajat bru khasi jungi kabala khampalat na kapor sa kapor tingam nang ban ong ngam nang ban ling rei tang kijing pen kan mau ba lesi kidon ki papej bat ki basngap ya kan jingkren dengan jingpen kan mau jonga lingba kan ka social media tinga kwa bagi paradok prostam jonga borok lang kin pej bat ki sngap bat kin le ru la kila la kimla ngamla le ya kata tenri ya ka bakung sante kalong bakumno ngin im bat kumno ngin le hal ka jong kikti bengin jang hal ka jong kichat kum ki briu kum kimaran tinga kwa ban ai pi koi ka sembo perkat bangan ong ba subu lada kapla ban tep jur ban le chiyo lada kan jot tang khendiat ngikloi ban le paksu la ne ban repair no henry ngakwa ban ong man pen pau sapi ki paj ba ka bangal lengo pat kalong paka jaj beru khasi jungi baro sitelup jong kari jong ka jelam me khalia bro koi ngalengo kalong ba lada sha belok lada sha I khonrai amdan ba phasu amdan beriper amdan basut ya kan jing sarang jong kari ber kejit menru te lengba kini ki kentin ki bang keren bang ada su khie hadu ko tata basnya sngi ngaju perkat aman laki por hau mudur ke jing im jong ni ubriu bat ke jing im jong kan ke sopti jong kan ke jan ke bang apong lada kan ke jan ke pong bang apong kan jotang kendiat lane kan mi ksai ni ut chi mi pa ni ut chu lok lane kan lok kajan junga kala jot lane kaputulun junga kala pei henry kat kabang ayu ipat kalong ba hen rungut ki kun rungut ki pa ngimpat pej ja balai ngimpat pej bat ngimpat perkat hiru ba ke ika dau ke ba penlong ya kari bergajah berkosi jongi bakin jot bakin kit khunrai bakin syabe lok bat ki baya pat ya pra
ki bebunjat ki daw tinga kwa ban pha shapi ki paj ba leng ba kan ke jing pen kan mau janga iba khendiat le se phila ban ong ba iba khendiat istembo perkat ngakwa bangan ba pin sam shaki porlok ya kan ke jing pen kan mau janga khnang ba le se ki don we ar ki basutu ya kan om mi baro namar wat ublei ubala pha no yu khun bo morwei Jesus Christ uklemban man penbor ndri wan to uang to kelak ke bemut uklem ong ba la damem kelak ke bemut ngan peniap ndai wong to kelak ke bemut nampak ke hima ki beneng kalajan suang tangom ta tengaru ngadon nang ne tangkile ki kenten ki banga kwa ban pen kan mau sha ki paj ba kari pat ka bri nyu trap nyu skum te leng ba ka ne to so de perkhat ba de puson ba ka ka daw ka ba pun ba ki bakit khon rei ki be phet lok ki phet tanga ki ba shabe ki ba kum ne kum tai ki ba yabdi nang ne nang tai ki ba bun rekam tinga kwa shibun ki henry ngong pi perlok ngamnon kam man batai ngamnon kam bana patai benia shibun kita ki henry enda pila ya enda pila ui bat bisa perkat hi pin rindur hi pin ti jiliu hi makapor sakapor pin salap kata tenrai kebakari berkejan berukas ujungi kejat bat kepra ditang kini kebang kwa ban penpau sepi kepai pa tinggal ngit skam ba pilos tu kluspun